baro ki ba e ki jung blay ngawan ban ai khublay e pi baro ka kateng jung jisu nong panim bat kani ka long ka por ka ba blay u ai ngi begin sha skor tungini sha skor e ka tin jung blay ngin sius pa e ka por ngin sha skor e ka e ka ba blay u don ban kren kani ka khubor ka ba blay u ai hakani ka janmit ka long ka Jingkhot Tynrai ka testament ka ba Thymmai ngini puli ni ka gospel o Matthias ka nong ka basaw khat khandai hedu arpo hangni ngiu i ya kata ka Jingkhot ka ba Tynrai la ni ka basic calling ya ka met ukres ka balong mga bat ma pi ki khon ka jung ublay ki bla sispa hangni u jisu kres uong u khat ya ki sawut ki nong tong do khala da phin puli e yeng wong tu alena dien jonga dengan penlong ya pi ki nong tong brio hakatukat khat ka ba arpo wong kumta haba kila ino dak ila kijar kila ya bot ya u hallelujah hangning isyam ka Jingkhot ka baningkong u Jisu Kris ka babu jingken mau haka testament ka ba Thymmai ngin ken mau ba ka Jingkhot ka ba Tynrai yangi kalong bangin job ya ki mensim ki bakordor ka Jingkhot ka baningkong e ka ba Tynrai e kat kum ka New Testament kalong bangi day ban job ya ki mensim kum ka balang ka ba meningkong ka jingtmu baningkong e u Jisu Kris ki pe ka ba uwan siya ka ni ka persay kalong ba un pen imi ki nong pop upola ba utho siya Timothy wong ba u Kris ulawan siya ka persay ban pen im ya ki ba pop na ki bangalong ubakong san uong along ubakong san e bat ngipet uday uta usul winner ubaningkong bat ubakhatdu kakerteng ka jong Jisu Kris kara ya ka jing perta jong ka jing penim bat kinombut jong u kinum long da kumway pat kihapan le ya ka ay ka ba u Jisu Kris ulale u Andrew muri nga ken mau nga puli ka way ka kot wong don ar ken hun ki kristan kabaningkong kinong job men siem bat ka baar ki ba phaidin usyam na u Jisu Kris u baang ha gospel u Matthias khatar ka lanong ken khot ka balai pho u bamlong bat nga u yele yanga nangta bat u bam yalum bat nga u pen sapret nisham ya ka balang la pendap da kinong phaidin ngilong ki khon ki jung ublay ko ka met ka jung Kris ki bala yo e ya ka jing pen em ngidon ya ka responsibility ka jing ba khli ban wan lam ki wai pat sya ka hima ka jung ublay the responsibility of being a blessing balai ba ublay ujid yu Abraham kadaw ba kong san e 6% ban penlong yu ka jing kerku ngilong kumni ko mangilong dai ka faithfulness ka jing yai ne jong Abraham ha ka jing ko ngu ya ublay udon ka jing ba khli ban long ka jing kerku shu ngipet ngilong ka balang ka bala jit nangta ka bala khat ban yo e ka hima ka babam jukut tongin wan ra e ki wei pat kum ka met ka jung sya ka met ka jung Jisu Kris ti tongin om le chapneng khlam da ra ai ko ki ba e ki jung ble khlam wan ra e ki ben sim ki ba kodor tongin tip balada ngimlong kita ki barhem ki belong excite na ka benta ka evangelism ladang imya ban job e ki ben sim ngange ngilap peja ni ngilap haidin nangta utu baar ngipuli ka Bible lakhot yu ukhon sarang auria tongin perkhat bha pet hakabakut jong ka jingi thu lani ka story ubaar ulawan phai silayeng ngipet hangni uhmen kwa banrung ka jingkeli kami ka ai ka daw don ka jing snow tanat ban job lani lekmen ba uni ubalaja ulawan phai no long interest kendiaru ngipuli hakadi ka jingi thu ba ukpa ulekmen uthau ya ka jing khawai namar jong uni ubala jano nang tangi pe ka donut kinong job mensiem barabor kayam ka lekmen ba ukpa ubahapneng nakabenta ki mensiem ki ba kordor ki ba wan show ukpa
ngipet lingba ka gospel ka ba marmen ni ka personal evangelism ngisyam ukon ubaningkong ulong ka dur kiba pejakno ni kiba phaidin hakabalang ka kubor u Jesu Kris ya ka balang ha Ephesus ngipet ak kitab jin penpau ar ka lenong wong phala ino ya ka first love ka jing it ka baningkong tungin eksemen yalade ko ki khon ki jungu blai ko kamet ke jungu Jesus Christ ngihaban kelak ke bamot undo the first work bat ban le ya kata ka kam ka beningkong kai ka kam ka beningkong habangi la pendap ngi du men sim bokoi ka kam ka beningkong kalong mangi job ya ki men sim ki bakordor ngi ai ka jing pla ki wei ngi khot ki paralok siying but ngi ai kata ka testimony ka jingpla bangi layo ka born again experience ngi kloi ban pla ya ki wei bat ngi puli yo nong ap lang brot ngi pe haba usyam ya ka lang brot ka balajano ukhot ya ki parlok ki marjan marpa baruong le kemen bat nga ngi puli ka to ka kenthei ka ba syam ya ka suka ka balajano kala le kemen parlok pa ka jing job men sim ka pen kemen ya ka beneng da ka jing kemen ka bakhraw ki angel jung ublay la ong magi shat kemen hapneng tang ka wei ka men sim ki angel baro ki shat kemen wei rat ba jung ublay ngi yo ban puli ngan puli kum bakalong wong ini ki kentin one who doesn't win souls is out of tune with heaven. Umdan kata uta ubam job mensim umdan ka jinglong kababiang bat ka bneng ha ka jing em jong u ka jing shat kamde ya kita ki briu ki balong Pentecost handrei kadaya baro ki ba job ki mensim ki ba kodor ngamen jur bat uwei urat ba jong ublei abang ayo ban puli ka wei ka kot wong our joy until we die is to win men for the Lord. Hallelujah. Kajing kemen hadu bangin na yapno. Kalau bangin job ikimin sim kibakordor. Ngin ken mau kat kom ke New Testament ki kentinu Jisu kajing penbaptis da umen sim bakut kamdai kata ka tiket bangin rong sa kahima handrai ka kajing thung kajing pen scam coordination nagabantaban job ikimin sim kam ki abasol iwei prang ipule ba ujisuang penyot yang ikabor ka dunamis power andala wanu men simbo ko japi bat pinlong kinong pla kisaki kinong yala para marwei ha Jerusalem ha Judea Samaria badu do bakut ka pertai hadu ka ni ka ya ka menta ka ya jungkon kito ki bala pediang yu jisu ba ki bala pediang yu men simbo ko jungublei yo ya ka ni ka ding ka jungublei ban saki Ndrai bon ba ki yo tia no ki pja no ha ka jing em ka jung ki ya ka bangin sa pe chu shedien ki nong pla ki nong sakhi ki nong job men sim ki ban sim ya ka ta ka basic calling ka jing khot ka ba Tynrai ban long ban job men sim ngin yo pdiang e ka bor o ki ba e ki jung blai chen pin yo adiang yo men sim mo ko ka jing em jong pi ba pin long ki sakhi ba em jong blai ngipet habo Jesu Christ lapan slay udo men sim ko kai ka baule ula let no ban job yik men sim ban ya lap yik gospel kom ka nuksa ngipet lada pin study ka lenong ka basam bro ko wei ka jong gospel u yanis haka jing sakhi ka ba marmet lane ka personal evangelism u Jesu Christ ula job yik ka kentai ka nang Samaria ka ba claim ka balong ka nuksa ba janai tam yang abad pi bangin bot yala ukun raat uba job mensim marway udan ka concern udan ka compassion udan ka passion watang ka way ka mensim ka bakordor namar utip baki angel hapdeng ki shat kemen habang ipuli ya ka early church ka balang ka beningkong haka por jong ki apostol ka ikumba la pendap ya ki nongba la ki city baro daga gospel ngipule lai hajar ki men sim bakodol lawan ra syaka balang tang hakawai kesmi nisyamu Petros syamla syamsa kumutau superintending pastor handai ula lekno sikit surak
Ulet ban sakhi ban yalap ya ga gospel. Ni syam syu Stefan ban Philip. La thum ker pangiki bakinong ki basan na ki deacons. Rengkat bat sangut ki wipan na kabantaban sam ya jing sam ai jing bam. Handre ngi study ngi syam ngi pet kai ka bakile kila syam ya ka jing job men sim kum ka ta primary calling ka Jingkhot ka bahalor do ka balado ka baningkong do hakajing im jongki ngipet ka balang ki apostol borok kawai kalong ka kenhun ka bayalap nang ta shu apostol Paul habu to shu Timothy ukhot yaka ka city pastor lane ka pastoral epistles Handrai upol ngibaj ukuntu yo Timothy to do the work of an evangelist. Ban le eka kam ke jong unang yalap. Ban yalap ban sakhi ban pen iya ki priu. Ya kata ka jeng pen em ke jong ublay ban yalam ye ki ban yetu eka jeng pen em ke jong ublay. Ngibaj usaitan hakani ka perthai. Upersya adu kata-kata ye ke evangelism le ka kam yalap. Usion tolong sing. Oh, yang persya kumbang tin pareng tut anil. Upersya adu kata-kata namar utip baka penjot ya ka dujok barok kowe. Bat ka penbun pat ya ka peneng. Lingba ka history uyai penkela ya ki but ki bersyukur ke jemu ban syalai ya ka met ke jemu Kris. Baka nom yo ban rich ya ki unrich people ban lech ya kita ki briu ki bang ngimpat yo setia ban lech ban rung ya ki jaka ki briu ki bom yo ya ka gospel ni buram haka ni bunkam haka ni ka kam yalap ka kam sakhi lani ka personal evangelism om namar bang ikwa ya ka lani bagi jit ya ka lani bagi snutenat ya ka Handrai namar bala petah bala ong yangi dau Jesus Christ. Let juga pertai. Ya lap ya ke gospel. Laki dok saw, laki dok yong, laki dok stem, laki kinu ki jaj rong, ki briu haka pertai. Ko ki parlok ki jungublay. Kaan jong kenu ke state, ki an jong kenu ke state. Lesi kim syak ban penlong lani kim pat syak ban penlong ki jingalap ki bahe ki crusade. Wayu syakri jung ublay ukraw. Haka perthai. Wong who can stop person to person evangelism. Mano ban pensange. Habang alaj hi marway ban yalap. Kumu Jesus Christ. Ban yang yaway. Ban yang yakaway. Ban sakhi ngipej. Kabaning kong kolong ka Jingkhot ka ba Tynrai. Bat ka baar ka de ka jing bakli. Ban sakhi kabaning kong kolong ka Jingkhot. Bat ka baar ka de ka jing bakli. Tungin kan mau ya ki jing ong upol ya ki nong Thessaloni. Ning kong Thessaloni ar ka lenong. Ki briu ki bangi alam syu trai. Kabaning kong kinlong ka jing kemen jungi. Kabaar kinlong ka kan ka jing kermen. Kabalai kinlong ka pansngiat. Bat ka basaw nginyo kinlong ka buram. Hakata ka jing wan jong Jesus Christ. Saut deli gini. Kin penpang pansngiat. Ya kinlong yalap marmet. Ya kinlong yalap kibayalap ya ka gospel. Sngap uang namar ka ailong ka jing kermen jongi. Lani ke jing kemen, lani ke pansnyat ke jing le buram, amlang mapi konong Thessaloni, mdai mapi mo akmat Jesus Christ, haka jing wan jungu, wong pilong kata ka buram jungi, bat ke jing kemen jungi. Ngangeng, barok ni kemen ni ki gifts kita umin siyem bukoy. Henry tungin syampang, bagi gifts lani ki jing ais ngoba, kimde ki basyong lani ki barandin. Handai ka day na kabanta ki balik. Syakmat banyalap ya ke gospel. Ngipet cucu ka jing jay pede. Kabaki khot ka slothfulness. Kala julang kata ka nongsyun. Kabaningkong ya ka balang. Ya ki briu ka jungublay ban jok mensir. Ngi jay pede hado kata-kata. Ngi siyam ka Bible. Utu bayo santali ki talent.
ula penroi sesanteli ki wei pat hakajing smart kajung u. Umju utu briu bayo artelen ula penroi sear ki wei pat. Kabang serusi kalau utu bayo tang ke wei ke talen ula tiap no yaka batla dumak batla sneng teng dau kunra jungu namar ka slothfulness kajing jai pede kajung u. Kogi ba ke jong play ngi baro ngi don lagi jong ki talents ladang ngim pendon kam ngindu no piang ong mga u Jesu Christ the gospel of Matthias arpuwei kelenong ket khot ka ba fulai wangan simno ya ka hima ublai na pi ban ngan ay ki briu ki ban pen mi ki so jongka hatungi pen mi so man lagasni hatungi pen mi so mo man lagasni hatungi job men si mo man lagasni dara pin puli kitab amas kel nong ban riu kabu ri kentin kordit ya kita kiba syongsuk asayon kiba thia akiting thia benian hati kiba kerbet yalade halaki jong ki palong kiba sle ikijing sle baba kiba riam ba kiba ruspa kiba thia ikijing thia kiba rem Tynrai kim snufi nama kajing jenjar jong Joseph ki kim snufi nama kajing jenjar jong waipat jong kajing yap jong waipat ki briu kiba klemyo ya kajing penim Kim don ke compassion. Kim don ke passion jong Jisu. Ningkong ki don ke jing sukya ke bakrau. Ki debu kerang na yin ban job ye ke mensim. Haka jing im jong ki. Tynrai suki kau te ke jing jai pede. Lani ke slothfulness haka jing im jong ki. Kani kolong ke dur. Kabasisha jong ke balang. Hakini ke sni ki ba menta. At ease in Zion. Oh, syangsuk hasiyan. Balai ngim lain. Kumsya kijak kayo. Kistenema kijaka dikyat. Ki wine store kijaka kiba kendong kidong bat kisnong kisurok bat kiwei ban lek ban bo ban yalap ya ke gospel sikibreu. Ngangeng bon kibangeng kiyok pang bat kata kajingpang kalong bak mla ban teliat ke indigestion. Mla ban terlihat kila yo sibon, kila bam sibon, kila pulis sibon. Tynrai kim yai ban li ra syaki wei pat. Kim don exercise sakajing im kajongki. O ngirwai, stand up for Jesus. Stand up for Jesus. Aga bak hadu kai ka pangile, hadir mangilarwai yang nagabantau Jisu bat ngisyong no. Ngayo ban puli wei briu jong ublay William Booth. Wang ini kikentin kumbalang. Some like to live within the sound of church or chapel bell. Oh, don katuk ni kibakwa ban imtang hakajing riu jong kabaji hakisau kunro. Ngidai ban yam hakmat jong ublay. Ban panik ka compassion na Jesus Christ. Ngidai ban don ka sense of urgency. Ngidai ban te yangi. Ngakan mau unong rai ubakraw tam ukit green. Wang ini kikintin. Jisu ulah hukum yangi bangin sulit bek. Ulah dep hukum yangi bangin sulit bek ban yalap. Ngakan mau John Wesley. Sibon na kijing yalap jungu. Kalong bet haki open air. Sabar. Habaka balang jungu ke Epworth. Kam ayu ke pulpit. Baun yalap kikhang yu kim ai ke pulpit baun yalap kai ke bulale ulayang ka jaka hakane ka flat tombstone ka jaka ka bala ke tep yu pa ujong u ka bala le du bilat phabat ka bala itnat pha yang hangta u yalap ye ka gospel nang tanga kan ma yu George Whitefield uniru u briu bakrau u yalap ye ka gospel Tungin om dakwa ye ke pulpit ko ki briu ki jungublay hangno la hospital hayim hayo hasurok haka imlang salang tungin peniang ye ke pulpit hangta tungin peniang ye ke jaka ka bangin yalap na ka bentau try u Jesus Christ kom utaw nong job mensim u yalap harut duriau u yalap halor jungulum uyalap halor hakilingka bat kiwei
ki apostol, ki yo ya ki bab hatam ki converts, ki bala IT, ki bab hatam, narod jong ki wa, narod jong ki duriao, bat na ki patok. Naka ministry jong Jesus Christ naka jing syakri jong u laang the poor receive the gospel ki baduk kilayo ya ga gospel kamot ayu ki baduk ki brio ki bela syaiben kita ki downtrodden people of the society ki brio ki bela syaiben ki bela syabe ki bom kwa ban le jing seng di almudi unang yala pakrao ke perthei wong. There is nothing like hand-plucked fruit. Mdan da kawai pat ka ba snobang ya ka mga yo ban khahi da ka kti jonga ya uso. Bat ka jingkali ka ba khaddo kalong manuken bala ban pensange ya ka ta ka jinglek khaj so ba marway para marway ka jingelap ka jing sakhi para marway person to person evangelism. Kogi ba e ki jung blay tungin long faithful. Ban ya jakman ban pertu ya uji sukres. Kaya ka ba ulale nginle ban ngin teng menta ha ka ni ka patu. Blain kur kuipi nakabanta ka burom jungu. Amen.